hakabaning kong nga ay ngo yo Blei badai ke jing ai ke Jong Blei kabala pela yang nga bangandon hangni banya sam shapi nagani kaktian ke Jong Blei ban ngadon ru hangni ban ai kublei ya pi wei pe wei ki baju testa ban pe ya gani ke channel hakabaju sam ya kaktian ke Jong Blei shapi ban ngadon ru hangni banya sam shapi gani kaktian ke Jong Blei Baga kubor ke bangadon banya sam hapadai Jong pi ke ni kapor ke bamenta. Ke banga ai kerteng kumne Lyndet ki Eriong don ke Jingthmu ke babaha ke Jong Blei. Lyndet ki Eriong don ke Jingthmu ke babaha ke Jong Blei. Ha ke jingem jongi kum ki Kristan dan ki Eriong Kristan ki berana keleng setlak keri. Ha ke jingya yang ti ke jongi kum ki bangai Kristan ngimlalat ngidon shibun ki jingele ki bangi kendu haka gm ga jongi la kalong haka gm ga bashiman la kalong haka yeng ga sem la kalong haka kam ga jam la kalong haka nu ga benta ngidon shibun ki jinge ki bangi ngia kendu haka gm ga jongi bat abangi pe ki jinge ki bawan haka gm ga jongi ki longkum ki Eriong ki bawan ban pinpinyo ya ga gm ga jongi kilong kum ki Eriong ki bawan ban pentelot ban pensir ban pensyeptieng yangi ban ngakwaru akan ni kapor ke pemta ban sam syapi ya ga ni kaktian Jong Blei ban itu syapi bahalendat Jong kini ki Eriong ka don ka Jingthmu ka babaha ka Jong Blei ban ngakwa ban ong ya pi ba kini ki Eriong ki bajuan haka jingem ka jongi kum ki Krista kum ki riungai Krista tip ya kini baki Eriong kiwan omdai baki wan klem don kadau Henry kini ki Eriong kiwan dei namar ba don kadau bar klem kadau kinumla banwan ki jinge bun siang ni ki briu ni jusnahi ye ki jinge bar hadin kata kita ki jinge ki laki kelalong kum kita ki Eriong ki badai kadau ka jonga bat ka Jong pihi ki ba pelong ye kini ki Eriong ha ka gm ka jongi bangakwa ban poi sigani ka kubor ke bangadai banya sama pada Jong pi sajisian ken mau ya gani Lyndet ki Eriong ka don ka Jingthmu ka babaha ka Jong Blei bat ngandu akwa banwan roha syapi na gani ka kitien ka Jong Blei bat gani ka benta ka benengkong ka bangakwa banya sam syapi baki Eriong ki wan kenang baon pen paipat yangi cha ka Jingthmu ka Jong Blei lani ki Eriong ki bawan ha ka gm ka jongi ki wan omdai ban pen pinyu yangi omdai ban pen yap yangi omdai ban pen pep yangi handai kini ki Eriong ki bawan ha ka gm jingi kum Kristan ki wan kenang ban pen poipat yangi syakalenti ke badai ban pen poipat yangi syakalenti ke mon Jong Blei ban pen poipat yangi syakataka Jingthmu ke Jong Blei kita gini ki Eriong ki bawan haka gm ke jengi bat pila ban syam na ka kitien ke Jong Blei haka kita pa Jong Jona ka bangingi tiplut larapi puli na do kalanong ka banikong charter nganu mlek ban puli dot Henry ngan chuan ra lingkot ya pi haka ni ka por ka bamenta ni ket mau bau Jona udai ubriu Jong Blei udai ubriu bala jiet Jong Blei udai ubriu bala hot do Blei bat ngi ket mau ru baka kitab Jona ka yatu bau Blei ula hot yo Jona bat ula ong yo Jona bau de ban lek ban yalap ya ka kubur ke babaha ka kubur juga jingkala ka bamut syaka snong nenebe namar ngitip larpi puli ka kitien ka Jong Blei pila ban sotu ban tip baki nong shong snong apa nenebe kilong ki ba kumno bar kini kinong shong snong apa nenebe kilade kita ki briu ki balapin ketang yo Blei kini kita ki briu ki balapin bitar yo Blei namar kata ka pop ka baki kile haka taka snong ka juki haka emlang ka salang ka juki haka yeng ka sem ka jongki kala kiu shaka kat ka Jong Blei bar kala long kata ka jingpin bitar yo Blei bar Blei namar de Blei wadap ka jing de Blei wadap ka jing isnai namar ba ka tien Jong Blei ngi ken ma bo Blei wong ngam sngo ba ya ka jing yap no Jong beman bar Blei la kini ki nong nerebe ki yap Blei sngo ba ukwa e ki beken kala ka bomot badai ta kana Blei upha yo ni Jona nganong Blei upha yo Jona banong kilai ban yalap ya ka kubor spang ka jingkal ka bomot syaka snong nenebe bakin pai no sho Blei kin kala ka bomot ban ngicip ka Bible ke thu bau Jona usun ya kinong nenebe utep ba kita kinong nenebe kini ki briu baman ba umkwa ba kin lat im iweiru na kata ka snong
Baka Bible ke tu bau Jonah on daula mi nak kata jaga ka bau John. Ulalek sya kata ka ruut Jong kata ka duriau. Bat hangta ka Bible ke tu baka don arteli kilie. Kawai ka lieng ka badai banet syapa Nineveh. Kawai ka lieng ka badai banet syapa Tarshish. Andre ka Bible ke tu bau Jonah shim kiu sya kata ka lieng banet sya Nineveh sya ka bau Blei utmu yu uban penpoint. Hari Jonah ula jiet ya kata ka lenti ka bau ukwa. Ujiet ya kata ka lenti ka bau uman. Maka Bible ke tu ula kiu kata ka lieng banet syapa Tarshish. Bat onda ula kiu halor jo kata ka lieng ka Bible ke tu bau lahir syata syapa jong ka lieng bat ula tia angta. Maka Bible ke tu ba kensan kata ka Eriong kawan. Kata ke Eriong kawan ke bajur bah. Bat kala pinpiu. Ya kita kibriu kinong tingling ki badon hang ka lieng. Balik sebat ki wei bat kibriu ki badon nang ha kata ka lieng ke bau Jonah udon. Kata ka Eriong ke bajur hadu kata-kata. Banga kuah bani tu epi ba kinong tingling lani kinong nya lieng. Kiju song tu bat kiju tip ha. Ya ka rukom long jong ka Mariang. Ya ka rukom long jong ka Sunbeneng. Bat haswa bikin kiu halieng ki juda pek mi ba hakani ke sni kalong kumnu kandon slap na em kandon Eriong na em bat nganget kini ki briu kira syam bat kira sotu kini ki besyampang kini ki tebet ba hakanya lieng kila tip bakam kanumdon ke Eriong kanumdon slap kanumdon kanu jing tutut ke jipenwit bat kila kiu hakata ka lieng mar kila lai bat ka lingo on dala poi katu kat ni kajingya anti ke jongki kawan ke Eriong. Kawan ke Eriong ke bajor bar kilaya lingok baga Bible ke tu bagi ni ki briu kilaya lum kilaya pet kilaya keli nak ai ga dau ba kawan ke ni ke Eriong ban penlingkot ye gani hadin kata ki ni ki briu kilalik shauni Jonah ubiyo tia anta kila ong yo umi unong yo tia hatu mem syat tiang kat kan ni ke Eriong bar kilaya keli yo bar hadin kata ban penlingkot uni Jonah ulaya thulut ya ka dau baro balai ba kan ni ke Eriong kawan dei namar ka dau ka Jonah ujuna wang ari ubriu jong Blei upa inga ban net syapa Nineveh ban yalap ya kan ni ka kubur ke babang ka kubur juga jikla ka bamut hendrai ngam tre ban net syata ban ngala jiet ban net syata Tarshish bat den ta ka dau Blei upa ai kan ni ke Eriong ka one day na ka dei ka dau ka Jonah bagi ki beriu kala syakti yang hadu kata-kata yo ibo ni Blei jong Jonah Blei wadon bor hadu kata-kata badai tang nak tau jong Jonah kala pen nyuk lang ye kita ki badon ha kata ka li ban kwa ban ong ye pi kani ke Eriong kawan om dai baka syuan kum tu hari kani ke Eriong kawan dei namar badon ka tau bat kata ka tau kolong dei namar Jonah ukin ria nak kata ka Jingthmu ke jong Blei ukin ria nak kata ka Jingkhoi ka jong Blei padin ta ka dau kani ke Eriong kawan ha kata ka li pangakwa man ong syapi ko ki para bangai ki para syakri la se don na preng jong pi ke bele ban pet na ka Jingthmu ka jong Blei ki bele ban ken ria na kata ka Jingkhoi ka jong Blei ka bau Blei ula khot ye pi ula thu ye pi ban pendak ye kata ka Jingthmu henrei suki pasuki pile ban ri pile ban ken ria pile ban pet ban pen pep ye kata ka Jingthmu ka jong Blei ban ngakwa ban ong ye pi klemlat ke Eriong kawan ha ka jim ka jong pi ban ke Eriong kam simpen thot ang ye pi shima ka pen thot ru ge ban saudong sau kun jong pi ka pen shep ting ru ge ban saudong sau kun jong pi ke Eriong dei ta kadang ngakwa ban ong ye pi ko ki bangai ki para syakri how try pai sya ka Jingthmu ka jong Blei ya ini ban beteng man ya ka lati ka bau Blei utmu ye ka jim ka jong pi ban ka Bible ke tu hadin kata bau Jonah song tu pakai ke Eriong kanum kut bau Jonah ulo ong ini ke beri wang tu bread no yanga syati syapa duriau bread no yanga sya duriau lempung ta piru pinom like em ban kini ke beri ke laya duai sya Blei ki ong wat ai baka jimpitar jome kan long hangi nak bentar jong new beriu kila duai bahadin kata kila bread no eu Jonah sya duriau bar kini ki beriu ki ong new Jonah ulakut uni beriu jong Blei uba kentat ye ka Jingthmu jong Blei uba kongo ye ka Jingkhoi ka jong Blei ulakut kata la bread duriau ka bahe ba lara deu beriu ba klanjingi ka no kanoru lara deu beriu ba triam banjingi ka no kanoru hapreng jo ka duriau unumla ban em ki ong bai ulayap baka Bible ke tu ba ulahap spot duriau ba kensan ulawan udok hau ba he ba ka Bible ke tu wan dok hau ba he ba ulang ngui yo ni Jonah bau Jonah ulah don hakpo jong dok ha baka Bible ke tu
Mau ni Jonah hak po jong ka dok ha. Upai syo ublei. Ukelah ka bamut. Upan maap na ublei. Ba ukelah ka bamut. Ba lesi kita ki briu kin ong. Utei ti ulayap. Utei ti ulakut. Umdan jing em syo yu ulakut ka tu. Namar syapo duriau labret yu. Umdan jing em syo ulakut. Hari ngakwa ban ong yapi u Jonah. Walau dan syapo berjeliu jong ka duriau. Hapo kakpo jong dok ha ubahe. Henry haba upai syo Blei ukala ka bamut. Uni Blei jong ba Blei jong pi ubangi ngi syakri. Ude Blei ubam kelut kiskor. Maka ketien jong Blei ka ong ka kitab Isaiah. Haga kitab Isaiah san kandai ka Bible ka ong. Bagi skor ke jong Blei kim dei ki bakia kat baki numlak ban snong. Kakti jong Blei kam dei ka balengkot kat baka numlak ban keder. Jonah hakpo jong dok ha uduai ba ukala ka bamut. Blei uyok snong. Uyok snong. Kita ki beriu ki berat yo Jonah kin ong bai utu tu ulayap. Ulayap. Henry kim tip bau Jonah. Hapo kpo jung dok ha ukelah ka bamut. Mangakwa ban ong syapi ko ki para banget ki para syakri. Lesi pila jengai na ublei. Lesi pila ken riak na kata ka Jingthmu jong ublei. Lesi pila ken riak na kata ka Jingkhoi ka jong ublei. Lesi ki para marjan marpa ki bapet jepi ki ong utei te ulayap ka baken zaman sim. Utei te umdon chu ka baken zaman sim. Umdon chu kata ka Jingthmu ka jong Blei ulayap. Lesi ka pertai ka laban ong kumta bagalayap. Henry mapi lara ka jaka ka bari. Haka jaka ka bamarwe ka jong pi. Pi demma ki kosiu. Ban ong try map yanga. Ngakala ka bamut. Ngan pai pat syami. Ong ipi uniu jo ublei ubi osno ye ka jingduai jong Jonah hakpo jong dokha uniu jo ublei ubi osno ye ka jingduai ka jong pi uniu osno ye ka jingduai jong pi bat kum ta ublei ula hukum uniu dokha ban lek ban kleino syapo rut nong jong kata ka sinong nenebe baka Bible hang nengi yo i baka ni ke Eriong ka bawan haka jim ka jong Jonah om dei ban penyap yo om dei ban pendujat yo om dei ban pen no ia ka jing trai ka jong om dei ban pendekut no ka jing dei ka jong bat ublei hari ka ni ka Eriong kawan na ka mata ban rapat ya usya ka Jingthmu ka jong ublei namar bau ken ria na ka Jingthmu ka jong ublei ka ni ka Eriong kawan ban ra ya usya ka Jingthmu ka jong ublei ban ngakwa ban ong ya pi ka ni ka pohar ka bamenta ba ke Eriong ki wan knang bangin om yo ban pet na ka Jingthmu ka jong ublei ki Eriong ki wan kenang banginom yo ban pet ne ki Jingthmu jong Blei haba wan ki Eriong ki jing e aka jing em ka jong pi song tu pi dei ki bala yo jing pen em pi song tu pi dei ki bala kala ka bomot pi song tu ki pi dei ki bala ju syakri yo Blei Henry menta pi stang ban jingai pi stang ban telot pi stang ban suki ban syakri yo Blei haba pi stang ban suki ban syakri yo Blei pi stang ban telot ban syakri yo Blei kawan ke Eriong aka jing em ka basimet ka jong pi kawan ke Eriong aka yang ka sem ka jong pi kawan ke Eriong haka kam ka jam ka jong pi kawan ke Eriong haka jing syakri ka jong pi kawan ke Eriong ngakwa ban ong ye pi bagade ke Eriong kam dei ka bawan na usoitan ublei upha nang ke Eriong ban pen pep ye pi ban let syakate ka ba kham jingai ka ba kham jeliu ka ba kham jingai no ublei handai ban pen pai ye pi syakalanti ka ba ublei ublei upha e ke gal air hau Jonah ka gal air ka wan haka ka lieng ka ba don u Jonah balai ban pen pep yo uban lek Tarsis lara ulek Tarsis unum yo syuk banwan cekuan nebe ublei upen pep yo uban lek Tarsis namar on the poi Tarsis lesi yo ba dekut nok ka jingdei ka jing ubat ublei upen pep ya kata kana ban pen poi ka Jingthmu ka jong ublei kata ka dei ka Jingthmu ka jong ublei ka ba ublei pak nang ya kani ke Eriong bat ka benta ka ba ki Eriong ki wan om ban pen syap tieng yangi lani ban pen kan randien yangi handai ki Eriong ki wan ban tenju ya ka jinget ka jongi ki Eriong ki wan om dai ban pen kan randien yangi om dai ban pen syap tieng yangi handai ki Eriong ki wan ban tenju ya ka jinget ka jongi lara pi pet ban nga ka tien ka jong Blei kai ba ka tien ka jong Blei ka ong lara pi puli ka gospel ka kum jong Markus hakala nong ka basau lara pi puli la ka khot ka balai pusan ter baga Bible ke thu ang tu ban penlingkot baki senran baru Jesus Christ kila kiu hakata ka ling lar pi puli hak du ka gospel ka kum jong Markus ka nong basau ka khot balai lai pusan ter kila kiu hakata ka ling ba onda kila ya hakata ka ling
kampaji napo ringkau. Baka Bible ke tu kensan kawan ke Eriong. Bau Jesus Kristus uyot dia hangta hatdong Jong kali. Kawan kani ke Eriong berkini ki seran Jong Jesus kan mau ya kani kidai ki batibit bah banyak liang kidai ki bajulai bantong dok hana ki duriau hapdeng uslap hapdeng kala air ki jutong dok hana duriau kidai ki batibit bah banyak liang barkele ya kon ya kata ka Eriong ban peniat bet ya kata ka liang ka bakisong kile ya kon ta ka bor la de Henry Kimla Satya barka ei ba jahang ta bakalawan ka ji syeptieng hakini ki seran tu Jisu ki ba don lang ba Jisu haka jo kalim baka Bible ke tu bakila lek ban kersiu yo Jisu kiong ko kenrat kono hikai hatu mem sitnyo bangin sayap Jisu Kristus udon barki hendeki ki yo iya ka jingyap bakila kersiu yo Jisu Kristus ba on bakila kersiu Yau Jesus Kristus bau ka Bible ke tu ang ni bau Jesus la yang barulah seneng ye kata kala wong long jai jai berkata kala kala long jai barka bas ngolingok ma hani ka wain ki jingkali ka bau Jesus Kristus ukeli hagar khot ka bas saupo ulo ong ti haki balai pilong ki bas syaptieng kata ngadon hangi ringkat bat pi tip mangadai unong penem urong suspa ong utra yaki Henry ki syapti wong Jisu wong balai bapilong ki ba syapti hadu kata bat ka bas ngopang nuat kani ka wiga jingkali ka jingkali Jisu Kristus ukeli wong komno bapimpat don ka jingat ki don lang baru Jisu haka jo kaling Henry kimpat don ya ka jingat. Kilaya jengkar baru Jisu. Kanu telisho ki kamba kilayo ki jingi kai syapang ka hima ka bareng kilayo snow. Oh kilayo snow ki jiap kilayo ki jipen kia kilayo narong strong ka bau try Jesus Kristus kilayo lut. Henry kampat don ka jingat haki. Jesus Kristus ong kumno bapimpat don ka jingat. Karena kuah ong ye piku ki banget kani ke Eriong kabawan hakin ki senra om dai ban pen syapti ye ki ban pen kenron dia ye ki Henry ban tenju ye ka jingat ka chong aku abang ong kani ka por ke bamenta ye pi ki para banget para Kristen ki para syakri kanus nem ngilayat ban utrai kanus nem mentala rengi kenyaru kesni ke bangila ngila kella ke bamut Nila pediang yu try Jesus ke em jengi kanus nem nila syakri baru try. Pet yo kani ke jingkeli ke jo ke bau Jesus keli. Komno ba pimpat don ke jingat. Aku abang ye piko ki para Krista. Ki ba buon na ki riungai Krista ni ke sngi ki ba menta. Lara keli pingat yu Jesus ki ong ho ngingat. Hari kata ke jingat. Kasulong tanah kerimang sentur. Kata ka jingat kamday na do ka donut. Teng giron ki Kristan haki bawan habawan ki jingpang ki jingstom. Wan ki jing wan ka jing sot haka yang kasem. Ki klet ban duai. Ki kamare step syaki jaka ki ban pak pek. Pakan paknya. Ki kamare syata. Oh ki kamare ru syaki jaka sumar wala kalong ka badai ki ban Henry. Kiklet chua banwa ega khamat ke jongtura. Kanus nem piladon ke jinglong Kristan, kanus nem pilad syakriu trai. Kabakum no pat ke jinget ke pipidon. Kaniga kubor kamdai ke bangakwa ban penrem ya pi kiriu ngai Kristan ki para syakri. Henry ban kersiu. Ya kita ke jinget ke barana po jopi. Ni don yo Blei ba em. Ni don yo Blei bala. Om don ke bamla baru barok kolong ke bala baru. Uni uju Jesus Kristus uba penmi ulah seras nak jingkep. Uni uju Jesus Kristus uba lak ban lek ki kampa haka GM ke jongpi. Aku amadong ye pi. Baki ki Eriong ki bawan haka GM ke jongi. Kilak ban long ki jingpang ki jingstom. Kilak ban long ki jing ki ba pi kendo haka GM ke shimet. Kilak ban long kinu ki ba pi kendo aka kam ke jam ke business ke ni ke tai. Ki ba bunjat ki ba kendo ki Eriong ki ba lai bujat ki bawan saudong saukun ke GM ke jongpi. Ken mau ye kini
kini ki Eriong kiwan ban tunjuk ya ke jingat ke Jong pi ka ba kumnu kata ke jingat balai ba pimpat don ya ke jingat kata dia ke jingkeli ke Jong Jisu bang kwa menong pi ku ki bagai ai ba kata ke jingat ke Jong pi kan klan pio ngoi ke ne ka ktien ko ba ktien Jong Blei ko ba ke jingat ka jan ka ba sngo ba ka ba yayo sngo ya ka ktien kira yo ngoi ke ne ka ktien pediang bat scam ya ke jingat ke Jong pi ka ba pilangat au tua kadang ke benta ka ba ka benta ka balai ki Eriong ki wan ban pen pep shua ya ki Jingthmu ban ya ki Jingkwa ki Jong Henry ban pendep shua lani ban pen poi shua sya ki Jingthmu ki Jong Blei ki Eriong ki bawana ke GM ke Jongi ki wan ban pen pep shua ya ki Jingkwa ya ki Jingtrang ya ki Jingthmu ki Jongi ki Briu Henry ban pen poi shua sya ki Jingthmu ke Jong Blei ya ngin pe bat ngan ka tien ke Jong Blei larapi puli ki kam je ki apostol kabaya thu shapang wei Briu usyakri Jong Blei bakra ubralong ke jingker khu yang ki riu kristan hagani ke satlak perthai baruta udai upo menu uladai usol jong ka tarsas hari na do buya shembat utrai Jesus Christ ula kala ka bumut barula ai kerteng upo baru ni upol ngani thu lingkot ula yalap ya ke gospel ula sya bom sya sempat ula sya set bendi bar adien kata ula sya kembiang balarapi puli haka kam joki apostol hakalenong kaba arpinyo kadon kani ke jingja bat shwa ya kani ke lenong kaba arpinyo larapi puli ya kani ke lenong kaba arpun riu hadin ba upon ula sya kem ula sya set agar khot kaba arpusau pinshem balabishari upol hakmat Jong Usim Agripa baladin kata upol hangni udah kwa ukintu Yonusim ba unra ya kenika kis ka Jong U lani ya kenika kam ka Jong U syapo rum ban lek ban bishar ya u sharu Paulus im uang kenika kis ka Jome kenika kam ka Jome ka baret ka mentoi ban ra sharum la hang ni ruk ngila ban ya penbet hang ni ruk ngila ban bishar Henry na ba me kwa ban lek sharum kilek uangan ra ya me sharum uni upol ngani tu ipi om dai namar bau kuat berbisar dengan kias ke Jong harum. Henry ke jing angut ke Jong ke jing terang ke jing senyang ke Jong ban poi harum. Ban poi haka nong ba rum ba unyo ban ya lap ya ke gospel ke Jong Jesus Christ. Kata ke Jingthmu ke Jong po. Kali ke Jingthmu ke baba. Kam dai ke baba kla. Henry ingin shem hang ni. Teng-teng ni kibriu ni don ni ke Jingthmu ke baba. Kadon ke Jingthmu ke baba na ke banta ban pen stet ya ka kam Jong Blei kadi ke Jingthmu ke Jong ke baba ke manga ban mapi ni kwa ni terang Henry ngakwa ban ya tu ya pi kidon ki Eriong ki bawan ban pen senge ya kita Henry ban pen poi pat yang ni sya ka Jingthmu ke Jong Blei ban pen pep shuai ki Jingkwa e Jongi ki Jingthmu ke Jongi Henry ban pen poi shua sya ka Jingthmu ke Jong Blei ban ka Bible ke ya tu bakum ta lara ya upon siapa ruang lingba kata liang ba anda upor ula syong kata liang larapi puli katu kelenong ke ba arp nyau terter kelenong ke ba arp pra terter kam ki apostol sapuli ka Bible ke tu ang ni kat bagi dang syong kata liang kala don ke jing at pelung kata duriau kala don ke jing ki kata leer bar uslap ubajur bagani ke liang kala ki bagi tagi bedon haling kala syap tim borok kira soto bagian sayap bahadin kata kumnu upol ulai jimut yau ni unong usipai hangta bahadin kata ka Bible ke tu ban penlengkot hang ni ka Bible ke tu bagi laya jom na ta kaliem ban kila poi syakawei ka daulenong milita kila poi syakata daulenong milita ba anda la poi kata ka daulenong milita kidon kita kidong kendong hangta ki riu ki briu snong hangta kilaile isn ya kini ki sipai rum bari Jong upon kilaya thanding kilaya penmeding namar bakilaya ji nakata ka nauslam kilaile isn bakini osa
Bat ka Bible ke thu bau puaru ulalit ban wat dieng ban lumi ki dieng. Bahadin kata ulawan ban berat ita ki dieng kata ka ding. Bakin san to besenyu ulami natana dieng. Bat kini kinong milita kiloong klem laj uni udai unong penyiap beriu. Ula laj nakani ka jingyap ka bamenta. Hari kani ka jingyap ka but dieng ya u. Barkila kemilan tiba sashi pang uni ubriu un sakelon un sayap no larapi puli haketu ki benta kiba kelenong keba arfrakam ki apostol naduk ke dekat keba ningkong tertel larapi puli hang tu pin syam bakai tu hukum da kaptien ke Jong Blei. Bahadin kata kini ki briu kila ya ap kemilan tiba lanu uni ubriu un sip bat un kelono anda kila yo i ba simlele simlele ulong kumba julang ba kini ki briu kila ong kila ya kela jimut bat kila ong ba ulong ublei. Kini ki briu kila ong ba ulong ublei. Baka Bible ke tu ka dekat ke bah nyau kong ti hajan kata ka jaka ladon ka kendo ki jong ki rangba kata ka dolenong. Uba kertong uba kerteng upibilias uni ulap diang yangi bat la sumar bha yangi laisngi da ka balik buram. Kala jaru ba ukpa uta upibilias ulapang kisho barka suot ha uba upon ula rung bat haba ula duai bat ula bu ya ka kti ha ula pinkhia ya ti anda la le ya kani kita ki weiru ki ba don ki jingpang ha kata ka dolenong kila ya wan ha bat la pinkhia ya ki ngap ka Bible hang ni ke ya thu ba ha kani ka dolenong milita kidon ki briu ki bapang ki basitom karon ka klam ka basar kani ka snong lingba kani ka jingpang kisho soat karon ka jingpang ka bajor ha kata ka snong baru Blei uyo i ya kata uri upol ngai tu ipi udani ka Jingthmu ka babha ban let sharum ban yo ban yalap ya ka gospel Henry ha prenjong ka lenti ha po duriau kalawan ke Eriong kala pensange ya upol bat ia kata ling lapen sange Henry lapen poi shwa yaki sia kata snong milita bat hangning yo i bat ni sotu ba Blei ki Eriong ki wan ban pen pep shwa ia kata ka Jingthmu bat ia ka jingkwa ka jongi Henry ban pen poi shwa sia kata ka Jingthmu ka ba Blei ukwa ia ngabat ia pi bana kwa ban ong ipi ko ki bangai ni kum ki riu ngai kristan na ki para syakri ngidon ialah ka jong ka jing angut ka Jingthmu. Let's say ngidon ni ka Jingthmu ko ba hari ki don ki jing penpep ki babuan. Ngidon ni ka Jingthmu ko ba hari ki don ki jing penpep ki babuan ki longkum ka ke Eriong ka ba ki palo ka ba wan ha ka GM ka jongi. Ngino ma arta tien ban ong yo kam dei ka jing khot Jong Blei ka dei ka jing khot Jong Blei ngidon ni ka Jingthmu ka ba ban pendek ka Jingthmu Jong Blei ka dei ka ba dei Henry ya ngin ngam kam jiliu kendiat ban dem ki kho siu ban ong try ke ega ban memon hawat kini ki jingkwa ki jonga ki bangangamon ki long ki babha kmat jomi Henry yo don pat ka mon jomi ka ba khamba ban ye kini tra yo don pat ka mon jomi ka ba kham don kamba ban ye kini baru pol hang ni usung tu pleng kani ka snong milita ka kham don kam nama laram poi ka por ka biang lesi kini ki mensim ki bakodo kila ban nyap ka ni ka jingpang kem tip yo Blei shano ka bam jukut joki kan poi ai ngo yo Blei pen pep yo por walau doni ka Jingthmu ko ba ban poi sharo ban yalap e ka gospel udoni ka Jingthmu ba re Blei pen pep namaru yo i ki don ki Blei ba kham don kam ki ba don kam kirki ban yo e ka gospel ki ba don kam kirki ban yo e ka jingpenem Dia kadau aku aban ong ye pi ko ki para bangai ki para syakri tip kini ki Eriong aka ki wan naiken randi ki don ki Jingthmu ki ba ki Jong Blei ki don ki Jingthmu ki ba Jong Blei ba Lyndet jong ki Eriong don ki Jingthmu ka ba ki Jong Blei amen Lyndet ki Eriong don ki Jingthmu ka ba ki Jong Blei kini ki Eriong ki wan kenang ban pen pep ya kata ka jingkwa ka jongi Henry ban pen poi yangi sia kata ka Jingthmu ka Jong Blei kumbala pen pep ya ujona
Kini ki Eriong om dai beki wan ban pen siap tiang lan ban pen randian yangi. Henry ban ten jo e ka jinget ka jungi kombawan ha ka ji em juki senranu Jisu. Kini ki Eriong ki wan ban pen pep shua ye ka Jingthmu ba ka jingkwa ka jungi kanang ban pen poi shua shi ka Jingthmu ka Jong Blei kombalong ka ji em ka Jong upo. Ba niu jo Blei. Uba ujona uba ki senran uba upol usyakri uri ujo Blei ba mga ban mapini syakri. Lembaga ni ka kubo Blei ker ku yapi. Halandat ki Eriong don ka Jingthmu ka ba ka Jong Blei. Blei ker ku yapi lembaga ni ka tien ka Jong Blei. Namta ka buram Jong Blei. Amen. Blei